Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. U MLA jong ka Mawlai Constituency u Bah Prasasti Sawkmie ha ka sngi Balang jong ka 16 tarik u bnai Rymphang 2022 u la noh synñiang 1,20,000 tyngka sha ki 13 tylli ki self help group jong ka shnong Nongkohlew. Ha kane ka sngi la sakhi lang da ki longkmie kiba dei ki dkhot jong ki self help group jong kane ka shnong bad kiwei kiwei. Pynïoh kaba mynshuwa duh kaba la seng ha u snem 2002. Kane ka group ka la dap artat ha u bnai June kan sa dap 20 snem. Hynrei te na ka daw ba ka group jong ngi ka la dei kaba rim, te la wan sa kane ka NRLM kaba thymmai, mynta ki la pynthymmai, te ngi la ai kyrteng noh ïa kane ka group jong ngi da ka Nangkyntiew Lang SHG. Bad ki group kiba rim hangne ki don shi phra ngut. Bad ki group kiba thymmai ngi la khot sa saw ngut, bad mynta ngi la don 12 ngut ha kane ka SHG jong ngi ka Nangkyntiew Lang. Bad kane ka group jong ngi na ka por sha ka por ka la lah ban ai ram bha ïa ki para member. Kat kaba ki donkam ngi lah ban ai haduh 1 lak ïa ki para member ruh kiba donkam personal jong ki ngi la lah ban ai. Te haduh mynta ngi dang ïai, ngi la bun kiba la tymmen ma na ka group jong ngi, ngi la bun kiba la long rangbah kiba la tymmen 60, 70 snem ka rta. Te ngim da lah shuh ban trei hynrei ngi dang shu ïa ai ram ïa ki para member. Ha kaba ïadei bad ka group jong ngi, ngi la ïaleh katba lah ban ïa pynmih pisa na ka bynta ba ngin kyntiew ïa ka roi ka par jong ngi hapoh group. Nyngkong eh ngi ïalum ïa u kynshew uba 20 tyngka shi taïew. Bad hadien kata ngi la ïoh ki jingïarap na ka sorkar ruh, bad kumjuh ruh ngi la ïaleh katba lah ruh ban ïatrei katba lah kat ïai kum kaba la sngi. Khnang ba ka jingdonkam jong ngi hapoh group ruh ngin lah ban pynbeit pynbiang. Bad ngi don 15 ngut hapoh ka group jong ngi, baroh ngi dei ki nongrep hi, ngi ïatrei katba ïoh, katba ïoh ba la sngi, la kumno arsien lane laisien ha ka snem, tang kita hi. Nga ai khublei nyngkong eh ka jingsngewnguh ka leit sha U Blei Trai Kynrad Nongbud Nongthaw. Bad dei lyngba jong u ba pynïaid ïa kiei kiei baroh. Bad nga ai khublei ïa i bah ba wan man ka por ha kane ka shnong jong ngi, ha kane ka CMC ka jong ngi. Bad nga ai khublei ïa phi baroh ki paralok jong i bah ba wan lang ha kane ka shnong ka jong ngi. Bad man la ka por nga ïohi ba phi sa ïa wan, ba i bah ba ma ngi i donkam kum kano kano ka kam, la kaba rit ne kaba heh, i bah sa poi barabor. I long ita i kñi i kpa jong ka CMC ka jong ngi, iba kit iba bah ïa ka jingdonkam jong ka CMC ka jong ngi. La ki kam kiba rit ne la ki kam kiba khraw, i bah i khlem lah ban ïasnoh kti lang bad ngi ka CMC. Te kumba ha kine ki sngi ki por kiba la leit, ha kine ki taïew kiba la leit, kumba ngi la ïakren bad i bah shaphang fencing, i bah i la kular bad i la wan peit kano na ka liang jong ngi ka CMC ngi dap da ka jingsngewkmen bad ka jingkuh samrkhie lada ngi ïaid shane shatai ha rum haneng. Bad mynta ngi ïohsngew na kine ki para Khristan jong ngi ha kane ka CMC ki dang ïai ap khmih lynti ïa kata ka fencing kaba i bah hi i la wan peit bad i la kular ruh ba ngin leh. Bad ym dei tang ïa kata ka kam, hynrei bun bah ki kam kiba u la dep ban trei ryngkat bad ngi ka CMC, bad dang don ruh ki kam kiba khlem pat dep, kiba i bah hi in sa pyndep. Namar i bah kum i long kñi, i long kpa jong ka CMC ka jong ngi. Kumba nga la ong mynne, barabor i sa shim ïa kata ka lyngkor kaba khia ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka CMC ban ïatynrong lang ïa kata ka jingeh jong ngi. Bad bunsien ïoh lehse na ka liang jong ngi bakla lane ngi la kum klet ïa i bah, hynrei i bah phai khmat barabor ha kane ka CMC ka jong ngi. Bad ma ngi ruh ngi kyrmen bad ngi pynpaw ha i bah ba ngin ïatreilang bad i la ha kino kino ki kam kumba ma i i la treilang bad ngi, ma ngi ruh ngin ïatreilang bad i ha kine ki por ki ban sa wan bad ter ter ha kine ki por ki ban sa wan la ki long ha kino kino ki kam le ha kino kino ki liang. Kum ban shu kren ïa ka phang kaba ïadei bad mynta ka sngi ka long ba i bah i phiah bad i ai bynta lang ïa kine ki group. Kane ka jingstad jong kane ka pyrthei kaba mynta ki phiah la ka jong ka jong kumno ba ngin ïarap iwei ïa iwei. Te bad na ka liang jong ngi kum ban shu pynithuh ïa lade, nga dei u briew nane na shnong long ban shu, kawei ka kam ka long ba ka dei ka kam trei mon sngewbha. Te kata ka kam kaba i trei mon sngewbha ka long na ka bynta ban kyntiew ïa kane ka sap jong ki khynnah ha kane ka shnong. Kum ban shu mait phang ïa kata, ha ka jingïadon lang bad i bah mynta, bah ngi kyrpad, i kyrpad ïa phi ba wat la i lah lane im lah, hynrei kum ngi ki khun jong ka shnong ngi hap ban pynpaw ïa kaei kaba ngi dang duna shaba palat, bad kawei ka long kaba katei ka madan ka ha ka por lyiur teng teng, ha ka jingïalehkai lane ha kano kano ka por ba ngi don program hangtei, ngi la don ruh ka jingshah kren kai lane ka long ba kawei ka jingshah kren kai ka long ba lada ngi buh dohkha lane ngi buh dohthylli hatei hapoh madan ruh ka la long. Te ngi kyrpad i bah ba mynta u snem ka dei artat ruh u snem, nga tharai la shem snem ngi don sa ka election. Te ngi kyrpad rit i bah ba nga tharai i lah, lada i lah ban leh ïa katei ka madan ba in lah ban phiah ïa ka um nabar jong ka madan, te kata kaba bha eh bad ka dei kawei ruh ka jingïarap na ka bynta ki khun samla ka jong ngi ba ngin lait barabor na kata ka jingmynsaw lane ngin lait barabor na ka jingshah pynthut ha ka por ba ngi ïalehkai. Ai ka jingkitbok kitrwiang ïa i bah ba nangne shakhmat ba in mynta u snem, ngi dang don kumba sa 11 bnai ei. Te nga kyrpad i bah ba in ïarap lem na ka bynta katei ka madan bad ngin sa don kiwei kiwei ruh ki jingdonkam ha kaba ïadei bad kine ki khynnah kiba mynta ba kin sa shim bynta ki jinglehkai kiba pher ba pher. To kumne ha kane ka por mynta kumba nga la kular na ka liang jong nga, ngi sa aiti ka long ïa ki group mar 10,000 tyngka, sa aiti mynta. Kane ka 10,000 tyngka ka ban aiti na ka liang jong nga ïa ka group, ka long ba ka group kin ïoh ban pynïaid kam pynïaid jam. 13 tylli mynta ki group. Te ka mut ka don ki group kiba, ki don ki group, kawei ka group kiba don jong kiba ana, mo. Bad kawei ka don bad ka group de kaba jong ki samla. Jong ki samla ki tymmen don? Jong ki tymmen. Oh, jong ki tymmen. Samla te ki la ïakhleh lang ïa ki long ka. Ta, ka don ka group jong ki tymmen la ka jong. Ki samla la ka jong. Khynnah don khynnah. Khynnah em. Ka don khynnah. Tang kita ki khynnah ana ïa ki. Te ka mut la ka jong jong ki group ai jingïarap mynta. Te ka jingkyrpad na ka liang ka jong nga. Na ka bynta ki la, da ki group ki ban treikam. Te la sngewthuh la kumno kumno mynta ki don ka group jong ki tymmen. Na ka liang jong ki ka bynta jong ki ka long la long tang ban shu lum pisa para ma ki. Ban kynshew ka ba ïoh ban nangtu ban ïarap para ma ki. To kawei pat ka group kaba dei jong kiba don pat ki jingduna ha ka liang dkhot met. To kine ruh kumto kine lum para ma ki. Te da kajuh ka por ruh kaei kaei kaba ma nga kan ai ruh buh ha ki ba ki sa pynïaid ki sa peit. To kiba bun bha ki group hangne. La ka jong ka jong ka kyrteng kaba sngewtynnat bha ka kyrteng. Te ngi sngewkmen ba na ka liang ka group kumba kren da chairperson, kane ka group ka la slem bha. Ki don ki group hapoh jong ka jylla Meghalaya kiba la slem. Kine ruh ki dei group kiba trei shitom, lah ban ong ba ka contribution jong ki ka pisa man ma ki ka don ka lah ban ong da ki phew lak ki don, 50 da 10 lak ki don. Ym dei tang ba ki buh ïa ka pisa, ym dei tang ka jong ki, sorkar ka ai jingïarap sha ki group. Namar kine ki group ki la pynmih kiba bun bha ka long, pynmih bun bha ka ki kam ki jam, ki don kiba than jaiñ. Ki don kiba than jaiñ da ka jong. Ba ki don pat de kiba ri masi la ki jong. Ki don kiba ri sniang la ki jong, ba ri syiar la ki jong. Ki don pat de la ka jong ka jong ka bynta. Ki don ki group ang, ki don ki group mynta hapoh Meghalaya jong ngi. Mynshuwa tang shabar jong Meghalaya ki group ba treikam ha. Mynta pat de ngi sngewkmen hapoh Meghalaya ka jong ngi ka long ki don ki group ba treikam. Te ka jingkwah na ka liang ka jong nga, na ka liang ka jong ngi ka long ba ngin ïa treikam. Hangne mynta la kumno kumno kiba kham biang na shnong, don 11 tylli ki group, 11 tylli ki da kyrshan la jong, la jong, la jong. Te ka jingkwah jong nga na ka liang jong ngi ka long ba ngin leit jong jong i bynta. Te phi la sngewthuh ba ha ka kam ban trei. Namar ba na ka liang jong BO, ngi don ki BO hangne hapoh shnong Duna, ka trei ki BO, ki village organization ngi ong, don 30 ngut ma miss, 30 ma. Ka mut hangne mynta kiba la register, ki don hangne ba register hapoh don 10 ngut. 10 ngut na kawei ka group ngi lai ngut, mynta ka 30 ma. Lai ngut. Lai ngut, 30. Ki BO hangne 30. Te ka jingkwah na ka liang jong nga, ka jingkwah na ka liang jong mynta jong ka sorkar, ka jingkwah jong ka Mawlai Senadi Block, bad kumjuh ka BO, ngin hap ban trei, ngin treikam ha. Te phi ha kine ki sngi mynta na ka liang ka sorkar, ki group treikam ha, to ka ai, ka ai ka loan. Ka loan ba ai ka sorkar, kam shim, na ka liang jong ka kam shim sut, nano phin ïoh kum kata ka hok. Nano phin ïoh mynta ka hok, ka loan na ka liang jong phi ki don ki group. Ki don ki group, na ka liang phi kwah treikam. Ka sorkar ka ong shim kane pisa 5 lak. Ym shim sut. Hynrei ka mynta kaba sah ka long hap phai noh pat de tang ïa ka trai sorkar. Te kata ka dei lyngba ngin hap ïaid lyngba pat de ka don na ka liang jong ka BO, ïoh pat de ka sngewtip sha block, na block pat de ka sngewtip sha ka sorkar. Te shuh shuh mynta na ka liang jong ka sorkar ruh mynta ïa kitu ki nongrep. Ki nongrep kiba don, ki nongrep kiba don 10, ki SSG ba don 10 ngut. 10 ngut, ada ki nongrep baroh sa, baroh 10 ngut. Sorkar ka ai 5000 marwei. 5000 marwei. Ai ba kata ka group ka long 50,000. Kumba 5000 marwei hap ïa phiah ïa ka pisa. Te hangne ym kam shim sut. Kam don kano kano ka sut kaba na ka liang sorkar ka shim. Mane nga la kren ïa, nga la kren bad BDO. Ha kaba dei bad ki nongrep. Ka SSG, ki don ki SSG ba dap ki don ki nongrep. Na liang phi shu mynta na liang phi kwah ban pynheh ka rep ka riang la jong. Te phi lah pynshim ïa kane, phi lah pyntip, phi lah pyntip sha BO. BO pyntip mynta sha ka mut sha ka block. Te nangne pat nangtu pat de sha BDO, BDO sa pan sha sorkar. Ba ki don mynta ki don ki seng nongrep. Kaba na ka liang jong ki, ki kwah ban shim ïa ka loan. Kaba ong mynne, ka loan ba ka sorkar ka ai kita ki producer group ki nongrep 5000 marwei. Kawei group long 5000, phi don 10 ngut, 5000, 10 ngut long 50,000. 12 ngut. Na ka liang jong ka, jong sorkar ka ai 60,000, 5000 marwei. Te mut kane mynta, shim ïa kane ka pisa, na ka liang phi ka long hap treikam hok, hap pynphai tang ka sut. Kata ka dei ka jingkwah na ka liang ka sorkar. Ym dei tang kane, haduh 5 lak lah ban ai ka loan sorkar. Na ka liang jong phi haba donkam kano kano donkam. Haba phi shim loan na, phi shim ram nangno nangno ki hapoh shnong. Da shim ram hapoh shnong, hap shim sut kaba heh. Phi shim ram na poh ka bank, hap shim sut kaba heh. Hangne ka sorkar, kumba long mynta, ym donkam ban shim, ym donkam ban siew mynta ïa ka sut. Te ka bynta kaba sah, ka donkam ïa ka ban trei bha. Te ha kane ka, khamtam ïa kane ka sngi mynta. Ar snem ngi la mad ïa u Covid, u Covid ngi la mad, ngi la mad mynta, ngi la mad mynta ka dong ïa kane ka khlam, ngi la mad mynta ka dong ka lockdown, ïa bun ki briew ki duh kam duh jam. Shibun ma ki briew la duh kam duh jam, ka duh ka bylla, ka duh ka sngi, kane katai ki nongrep, baroh la duh kam duh jam lut. Te ka sorkar suk kam hai kine, ka sorkar jong sorkar India. Lyngba jong Prime Minister Narendra Modi. Na ka liang jong ngi kwah mynta ban ka long ban pynshlur ïa ki SSG. Ban pynshlur SSG ban kyrshan. Ban kyrshan na ka long mih ki, ban kyrshan SSG. Hooid ki SSG kaba long mynta kiba kham bun ki dei jong ki longkmie suda. Bad namar ba ka sorkar India, ka sorkar Meghalaya ka suk bha. Ki longkmie te ki longkmie. Ki longkmie kham sngewthuh ïa ka duk, ïa ka suk, ïa ka jynjar, ka jingshitom, ïa ka jingeh hapoh ïing hapoh sem. Baroh ka kmie hi. Lada ym lah siew bai skul ruh, ka jingshisha ka dei kam kpa, dei ka kmie hi ba tip bai skul. Lada ym lah siew bai college ruh, ka jingshisha ka dei kam kpa, ka kmie hi kaba pynsngew. Nadong sdang, nadong sdang ki longkmie suda. Te mynta na ka liang jong phi lei, phi la buh mynta ïa ka bynta SSG, skhem phi ïoh ban ïaleh bha. Kane ka ban ai na ka liang jong nga, kane kaba ai mynta na liang jong nga ka long 10,000. Ka long kum ka bai seng. Kum ka bai seng ba phin buh, ban phin buh na liang jong phi, buh bha ïa kane ka pisa. Pyntreikam bha, khnang ban lashai lashai ka donkam, ka donkam na ka liang ban pynïaid ïa kane ka pisa. To kane lashai, na ka liang phi pynda pyndonkam. Lah ban buh sha poh bank. Ka jong mynta kaba ar don ki kam ki jam ban trei. La ka dei na ka liang phi hap ban riang. La dei ban leh no ka kam ka jam. La ki don ma na ka liang jong ki member kiba pang shitom. La ki don kiba member kiba don jingeh ha kano mynta, sa pynïaid ma phi. Te na ka liang jong nga ka long kum ka bai seng. Kane ban ai mynta ma nga 10,000 tyngka ka long kum ka bai seng na ka bynta SHG kiba don hapoh shnong hapoh thaw. Khnang balei ba nga kwah leh khnang ïa kane, namar nga sngewthuh ïa ka jingeh jong phi ha kane ka sngi mynta. Ka jingeh kaba jynjar haduh katta katta. Dei ba na liang jong phi SHG, don ba dei ni pisa mynta 10,000 ba ai ma nga. Don te don shi jong phi ruh ba dei buh, phi buh lang ba ni pisa. Haba buh lang, la nang bun. Ïoh pyndonkam, ïoh ai ram, ai shah shane shatai. Bad ka jingkyrpad na ka liang jong nga baroh kito kiba shim ram na SHG, sngewbha ban ïa siew. Namar na bynta ka jingbha, na bynta ka jingmiat kaba dei ka jong phi. Phi lah ban ong don ki na pdeng ki group. Na pdeng ki group i don kiba leh kam kai. Kiba leh kam kai ki la shim ïa ka ram. Shim ram na group, kim siew shuh. Te na ka liang phi ym dei ban leh kumta. Hor kit hor dam, namar kato ka pisa ka dei jong para member jong phi. La sei shitom. Ki don na pdeng ki group kiba sei 50 tyngka shi taïew. Ki don ki group pat de kiba buh beit 50 tyngka shi bnai. Ki don ki group pat de ki buh beit 100 tyngka shi bnai. Ka shong katkum ka jinglah. Katkum ka jinglah na ka liang jong phi ka long ban ïa buh lang mynta, ban ïa lum lang ïa ni pisa tyngka ka na ka bynta ka jingbit jingbiang.